shnong Kynshi Diwah Lawkariang ha ka 20 tarik u Jylliew 2022 ka la ïoh ïa u Sordar uba thymmai da u samla Ronald Stone Marwein bad u samla Comfortward Nongsiej u la long u Secretary jong kane ka shnong kaba thymmai. Ki paidbah nongshong shnong jong kane ka shnong ki la dap da ka jingkmen hadien ba la jied ïa ki nongïalam shnong hadien ba la ai shnong thymmai ïa kane ka shnong mynta la shi snem tam. Ki paidbah nongshong shnong naduh ki thei bad ki rangbah ki la leit ban ai khublei kyrpang ïa u samla Ronald Stone Marwein uban long kum u Sordar ba nyngkong duh jong kane ka shnong. U Chairman jong ka komiti ba shipor, Bah Bedis Lyngdoh Nonglait, u la ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa kine ki nongïalam samla kiba thymmai jong ka shnong. Kane ka shnong ka sa jied ruh ïa ki dkhot jong ka Executive Committee na ka bynta ban pynïaid shaphrang ïa ki kam ki jam jong kane ka shnong. Ngi kyrmen ruh ba kan jingbat jong ngi kam shnong kan ïaid beit kan ïaid beit katkum ki ïing ïing ba buh kan don. According ka ïa bad kino ki scheme ruh bad nga ainguh ruh ïa ki paidbah ba la jied ïa nga, ba la ïa pynpoi ïa nga ha kane ka thong ba ngan jop ïa ka jinglong sordar ha kane ka shnong Kynshi Diwah Lawkariang. Khublei shibun. Ka shnong Kynshi Diwah Lawkariang ka mih na ka jingai shnong ka shnong Kynshi Moria bad ka shnong Mawlongren ban long noh ka shnong kaba thymmai.